Omdei tang pa jong ihabre insaf hiralen do monai. Ubom preng ye kakai pot nagalian jong kipolit. Upen pauru banagalian ki bahayeng hasem jong uru. Kim preng setia ya kaneka report ya kabak kipolit kiliyo ban penpau. Badai une urang ba khalai snam kerta. Ubala pengam jelop ya ihabre insaf hiralen do monai. Tang namar ba uya keni biskuit te kip uglapan pau. Ba omdon ba pedang ya kane kakai pot nagaliang jong kipolit tenrei kami ke jengkeli ke bakrau ba baro na kipaj ba kipan pau ba kim pedang setia ya kate kakai pot ya ke ba kipolit kilapan pau ba dei tang nakadau ka jengi keni biskit une urang ba badang khalai snam kerta bad ini hybrid ibadang saus snam kerta beleng ong ba ude urang ba badang khalai snam kerta amar kakam kejong u ya ke bau lale kalong kakam urang ba desu kakam jong u khna ubrang khalai snam kerta wadal dei tang khna umla wan thok ya kine ki tahagane ka sngi ki mumta ngan wanra apadan jong phi ya ki katto kane ki komen ya ke ba ki la komen ban pan pau ba kim pedang setia ya ka report na kalian jong ki polit namar ba kawan ke jingkeli balai bat balai namar ba ha ka sin ke benengkong uong ba don kibriu ha ka scorpio rong yong ha ka ba arpat upan pau ba ila betut bat ila ngam jelop ha po te ha ka ne ka sin ke balai pat upan pau ba uya kni biskit bat inei hybrid ibrang saus nam kerta te kalong ke ba penlengo bat pen sejong wat ya kipolit ru wat kipolit ru kimla ban pedang kila lengo ngan ya kabut jong une urang ba berang khalai snam kerta namar ula ban penbit da kinia ki jutang ki jong u teha kane ka por ka bongta tonu nya pet ya kine ki komen jong ki katto kane ki bala komen wei ngemla da lele ban pedang batang da kajing ya keni biskit ban sim sendon wat ya kajing imbreu ru omdan ba pedang weru ar wat omnet udang buri bon kijing sisa sngap kinong komen ki ong ba wat nomnget dang bon kijing buri ya kajing sisa lai wat ngi kipat baru ngimnget kia ka jingkeren ukun men sono namar ula kedang snam takadau penthame dau biskit bat sano ubu ya inta phira baro simit sngap ke jingkeli kami ba sha e ubu yaune yeine habre insa phira longdo ha katu kamit baro simit sau omdon hi ban nget ban pedang ya kata wat mangi ki bom dei kur ki jaj jong insa phira rungim sngew nget ngap omdon banget wat ki bom dei kur ki bom dei jaj ru san ka sarkar ka dei ban pensitom tenge yau to orang ba khat lai snam snap une unong komen upan pau ba ka sarkar ka dei ban pensitom tenge yau une orang ba bala khat lai snam kerta nreu don shalandat hendrei kumno shano uburi boro simit snap une nong komen uang don shalandat sha uburi baro simit nyau om don bangit ba nakada biskit on sha penyap hau khat lai snam tharai udon kti badno ba pha ya u banle kumta pra ngi upaj ba aru ngim sngew la nget namaru thlen hi ula ban pen buri ya ki bonsin hi ha ka julong kumta kum kayeng te baken bau blai ren kam tam mau na benang hendai satang bomdon jabing te kinget henry tang kajing keni biskit in fasya penyap bom la nget da lele satang uto SP bom don jabin ubangit ya kata Henry don bangit sngap une unong komen uang
satang kajabing, satang ubom dan jabing ubangit, Henry don bangit. Sipau kena nerangba aru pasibet yau nong penyabreu bandu jat ki kamsneo. Snap deban pasibet ya uno laude orang ba ne kena kenang bandu jat ki kamsneo. Karwei kabalingo kalong kumno ula banburi yaitu kena te ladatang ngerwei unla tharai banburi ya ine ikena nga te ngam sneo langit snap ki ong ba une unong komen wang ba kumno dadai tang une orang ba marwei unla banburi ya ine hebret baro simit bat syai ulai bu hakatu kamit khatwei don bet hi ya ubai kai snap don bet ubai kai ya une khna banburi khatar une khna senpu ulale sisa ula sya hikai ha kinong hikai ki ba serkhei bha usakalan kum ubsen snap une khna ula sya hikai ha kinong hikai ki ba serkhei bha bat usakalan kum ubsen balai ki ong bo kalan kum ubsen namar ba hakasin keben kong ujubab da kumwei bat hakasin ke ba aru ujubab da kumwei hadu laisin kanthi ujubab be da kumwei te kalapan kalan wat yaki polet ru kapen lengo wat yaki polet halwar ka jing start jong uneu khna ubala khat laisnam kerta khat sau penburi ki ksut omlap shu uthlan ulong kum uksut namar ubambreu sngap kila komen ba udai uksut ubala penburi ya uneu khna bat udeu thlan ulong kum uksut namar ba ubambreu tekine kno komen kila panpau ya ki jing komen hawat kadai sisa ba ki komen ba kumno utang khna ula banburi ya inei hebret hakatu kamit namar ba hakatu kasngi kilalet ban wat hakatu ka jaka balasyam ya inei hebret insafira namar kajing jubab kajong uneu khna kala penlong sisa ban umdon bapryang namar ba sipang ujubab da kumwei sipang ujubab da kumwei te kala pen dap tang da kajing keli ya kipat ba iwei po iwei namar ulala sisa ban pendik wat ya kipulit da kabau thok da kumne bat kumtai da kabau jubab da kumne bat kumtai uneu khna dei kumong uneu nong komen bau don unong aibut ya uneu khna bau sala ban le ya kane kakam namar da umdon baikai kumno ula ban jubab da kine ki kentien wat urang ba ru pala ban jubab kum uneu khna